ka jing trilang ka jing snok tilang kabala banyata ya kini ki jing wan jong kini ki bar ki bri ki bana sabar pat na silyang jung put te bat hanga jo ka poru ni hapan bo jing kali palai be kini ki wan palai be kin wan sing ni ka ri jong syakari no way mo nama don am hagni ka ri jong don ka ri jong te kata ka dong kani ka jing wan jong kini ki bri ru shne namar ki ka don kalat ka kabu ban kamai hang ni ka ri jong ta ka da ki wan tenga sot ngaso kemen bat ka ai ke jing kermen shibun habangi iru yaki brio ke jongi ki basdang ban shimti yaki kam baki ba menswa umju kamdan abde alumuri kapsnyu mo so juti bat nanta ke kam ki pon ki kam ki ba ki brio ke jongi ki sedang ban shimti la de pat ngano ipi la da ni ong ba ngi kwa ban yele persai kita kini ki jing rumo jong kini ki wi ki ba ki penakui pat ka ri ni hapan keli balik ki wan ru ki wan de badon ngi badon kam teledangi badon hane ngi matla utai ubanang tai wat tip bangam ngarung be an hang den reng nilai rung bai mo te ki bri ki jongi bru ni hapin kum ki trai snong kawan biang kata-kata bengim de ban perkat tang dam tai le di shmat te komta dapat kerma ka sila palang sila palang tu wan namaru ibang em wan sini te kan chong hangi ka jing start ka jongi kumno